kat no ka jing kathang ka men siam habangi do no ya wei ne ka wei na ki bangi don ka jing ye pat ka jing ya jan kat no ki ummat nangi kin jaw bangi ken mau kita ki bangi ye thon thon na do ka don hot hatungi la mo ban muddor kat no ka jing kathang ka men siam jong kupa ka yeng bla do no untang yala ka kurim ka badang pon ni kon riop na ya ka po lambat ya san ngut ki kon ki bo ye thap men siam kat no tharai ka jing pat do no jong ka kami ye kabla do no ila ka kun pat kik siu ha ka ju ka por ha ka ju ka jaka kat no ka jing ta ya ka jing sngo pat ka jing mut jing perkhat jong ka hybrid medallion chang pliang san snem karta kabla laj na ka tersem jong ka jing yap ta ka jing yarap jong wei rang ba bakar teng seibor chang pliang pla le ka kam shlor ban paring ya ini hybrid ta ka bat na ka jan phong jong i pat palaj ya ka jing em jong i na ka boarding electric pasher khai hoi ka e shibun watang man muddur nekat no tam yaki pamat yakat utau sok thang kani ka de ka jingkali ka bangi de ban bo haladi shimet hatu ka jinge tiplam parabrio jongi kalayam patang ka iet bisa tingka ka badang im ka bala pen po dor wat ya ka men simbrio shilak shimen simbrio la pen chong dor yangi klem da pediang yala ka jingi duna ne ka jing bombiang klem da pan map yala ki jing bakla bat klem jing sngo watang ship sapet la kumu donut mau kinut sang ban knyat ya ka jingkit kli shaki bor ka maryang da ka bakno ya ka lele uperthan MP ka to para jongi ang kala thabar ding ASEAN gitu komentar jong i ta ka to para jongi klang yo to so lai men sa kon lai men to pi wan le ba pi kan ne kan la da pi mi wan le te sum bai wan law no thaba kliak am to ta ka ba plikrat ma chting sna mi i tang dor tong wan le ba do na chia hato la ban muddur ya ka jing e thap men siam ki kon jong ka kong tresdalen chang pliang ki blayo i ila ka kame pa ka karthat na ka jing sha bat hakalaj pat marie wei hadien uwei pan ka wei hadien ka wei pan ban le yaram ka jing khlan jong ka boarding electric ka bla shot ka la par stat na ka kame shaki kon ki basno eka ka hadu ba baro an riungot shikimi shikon ki la dukut men siam ha ka ju ka jaka tang ba u te de ban wan check ma u ong loi men he ba jute e ka to ka metar batang dak plastik ba jute e ha po ka ten de pi bale gen kan nai khluj nai misal lut ki buriau bandaya kren hi halor ka jing toti ka rukom trekam chaka Meghalaya Energy Corporation Limited wala ki bor chong ka ni katran ki la kenno e kamaryang henry ki kam torti hi te ki paw ting kren na wat e kani la ku borling ba ka sur paj ba ki nong mi khmat ki bakin thop ya ki MLA ki MDC kumjo ki nong yalam seng balang ki bajusa ki kam thumur chong ka MECL haki shnong par ki constituency jongki kadegi i ka ba persungsi ba persung belau hadu kata ya ka shnong ka thau ya ka ri ba ka jep ndri pro koi kadega jingdu ka ba khrau ya ka ying ka sem nang kong e amla ban len ya ki ba ying sem bat kumju ru ya ka ri ba ka jep ndri pro koi ya kani ka jingjiang inom la ban len wat ladanga kiburi kanu ru henry inom la ban len ya ka jingjia ba syaba ka di boro ka di kam torti jong ka MCL hi ka MCL ka di ban kit khli ya ka kam ka MCL ka di hok ya ka ban penrem ya ka ngidon ka hok ya ka ban penrem ya ka ban kondem ya kini ki negligent ang jong ka MCL na kaliang jong nga kumuru simet ba kumju ru kum ka HYC hi ni penrem ya kini ki kam le thormur ya kini ki kam le kam kai jong ke MCL ka ba lakot hadu nriu teli ki metse ma kodor ki ban su du e no kadai jing torti habangi siu ya ki brio ban trei nam ta sarkar ngi khot ki nong trei sarkar ki dai ban khmi ba om dai ban don ka ta jing duna hamtam ya ki consumer kan ki ba penengkam ki ba siu kini ki brio pli ki siu ya ka ta baila jongki dan rai ban su iban beda kum ni ban su i torti kum tu te ka bam soi ha tani te kalong no ka jing le torti mo jong ka MCL namar ba nama ka jing so sin e habangi le pet hang tu ka meter box ba ro khoi kala ing nai ba ngi su thu ka sharam shikinep ko bar shikiwe ki power ki ba ai power ya ka MECL hanrai om dei tang bakno hanrai nakapor syakapor ka ja kan ya tengim bansi ban info ba kadon ka jing torti ka kom trekam jong kani ka department concern
ngila ban siu ya kata karam sepo kinep ko lani sepo power grid hanrai kumnu ngin siu ya karam jong kini ki mensim ki bangila do no te kade ki jingken tu leng ba ka sunjuk ki sang samla shnong ba ki department concern ba ki minister ki badai ban pek ya kani ka power ki dei ban simphia no nang ni khaman Kajing jongi kerpang hang ni karibi ar bentang koi bengi ben pau ka sulem sekini ki bahing bahasam ki ba it bathon jo kini ki mensim ki bladu ane ka ba kongsan ni kadai ka ngi haban penram da ka sur ba syai ha bashir ba syai ya ka rukom trikam juga emisial maka ni ka jingjia kam di ka jingjia ka benungkong ha ba ki jing tri torti ka jing bam simkia juga emisial kala pelong ki mensim ki ba lui bandu ya jong ki mensim koridor wat hajing mong jong kamet ka phadru ha soyong kala don ha reserve kala don batter ter keleng ku balai ko bor ngilai bena kam di syukai ku ba kadang themai hereng i ba kani sispa persen ke MCL gidi bancum ka jingit klik ka purai kani ka jingjia bada shisha da ka jinglong kan sting ka jongki kala shim ya ka jing em jongki breu habang ipet sharum shaneng mentarungin iba ka jingdon ki pos elektrik nilai i janman ki jaka ki labun ha ki baters bala adu ma ki bala bam kenyang ki bala sarang hadu data ba ima hadu data bakin saklam bat kini ro hu ke si kin sashim ka jing im jing bro klampap lada kamdan sho ka jing maramat na ka por sha ka por bat khamtam me na kalyang ka department hi lada kai maramat no ikini ki pos ma ikini ki pos ki na maramat no kham kloi bat da shisha ngin sa light na kita ki aka boro ki jing men saw jong ki rupat ba bat ki kadau ba ki ong ba ngiduna ki staff ngimdon kini ki jogali bat kum tateter te ngi ba manakani ki khindiat snam ki khindiat bana ba kila appoint kila penmi kerteng ki tu ki jogali tengej khemba ka MECL ro kan penkloi no ban thung no kini ki samla lani kini ki longpa kirang ba bakin yo bakin ai ka ji skri ba khamba na ka menta ba kin lat yo kum kini ki jing e leng jongi kum ki MDC ni wan ban snolem namta kini ki mensim ki bladu no haka jingja ka ba dang khindiat sngi aka ba la dan ka jing du kini ki mensim habai dei bat ka jing torti na kalyang ka MECL ban penbiang ye ki transformer kiwe ki benta ka ba penlong ye kini mensim ban du no bat na kalyang jungi kum ki nomik khmat ni wan ban snolem namta kini ki long yeng ki ba langat hakani ka jingja ka ba smosi kalong ke ka ba sumsi ka ba sumkhia bat kajai benrio ka jongi na ka por ngilap ban suya ban penken mau kum ngini ki jingja ba sosi bangin syukut taman condemn ban ngin syukut no tangga compensation tengah sengu bakini ki numla ya ka ban siudor pat ya tagi mensim boloi ki mensim siar ki mensim rupa ya ka ba ilhab ban yap lenoi nangit skema government wala da kala le jong kamram nam ta ka compensation kata kan umuhun bat kumu MDC bat kum ka khanam ni dawa na ka state government bahkan pensitom mardor yaitu ki breu ki bam shimla pandap hok la jong kamram namar ngaso kani ka failure jong ka MSCB department hakaba ngasengo ba ka nakalang power minister ngiso ban perem jure kani namar ba rangi phai hakani ki snem ki balet kumbasan snem hadian ka post jong jugili ki khamla ban panaut ka les ngamtip ke gadau ke reason nrei ladep ke personal bahkan di ground ke shandet bat mentah ladep hadian mengena put pressure but 8 out ya ka list jong ni ki candidate but adu mentah ki 4 appointment bat ngasngo bahkan ni ke benta ka lack of level jong ka MSCB department bat ngasngo bakum ki candidate lade ban ai ka appointment immediately khanang bakin le ka survey kena ban le ka immediate checking hanunu ki benta wangi phai khamtam bagini ki line jong ka MECL habre kum ka transformer wangi phai ki post light bar ki wi ter ngai bakila susha e khunsuat khamtam bagi benta jongi thai nong kandong bar sngo bu MLA KMDC ki de ban le la ka jong kamram bakin perman khamtam e baga state government kan yo ban budin ban le la jong kamram bangai scam ba kini ke jingle kan pegindit tia kan pegindit benriu ya ka state government
nak banta bakum kini ki ikan manja syu agi por ba sim ralet kan no ka jing sok thang ka man siam kham tam e da ki pat ngin ya pen yak ta ki man siam blui ki bla do no ngaru ngadab da kata jing snow khia hadu kata ban yu i nakapor sikapor badi kijing jia nakapor sikapor hakaba kum kini ki saywara ha kani ka jela ka jungi tang nakadau jong ka jing le torti lagi dei na department lane lada dei na kinu ki lat jingyada ki ba dei ban pek namta ban yada yo pai ba ban wara ya ka bha ka met ti sikentin argentin na galing jongaru ngaso ba ka jing yo lat ka jonga ban ya don kat hang ni ban wan ban sim benta ban thang lu momiti ban kenmau ya kini ke mensim balak hano bat ban paru ya ke jing sulem hamtam ye gitu ki bayi ngasem ki baladu no namar bala ha ke jing im jungi brio ladangi pai ba ke jing yap ke de ke wi na ki benta basusi thang bat basusi tam kumba ong urustat punong shun ubasniu tam bat ubakadu tam jong brio de ke jing yap dia kini kapor bana kaling jong ngaru ngapai ni jing sulem kumunong mikmat jong katai ka dong katang hakaba ban yo ban yo sngo kum kini jing jia ni dab da jing sulem balada jia hakanu kunu long ying lada jia hakanu kunu ka jakaru ba ka jing du e jong mensim baloi tang nakadau jong jing le torti jong department kolong kai ban ong ba ni penrem ya jing le torti jong ka department nah kalian kaseng ibut dia nak ni bat hang tu kasi ka ibi gimana bagi om kadai lain kat kum kajing yo ka source information ka kaseng kam simdon kum kata ka kat kum weather report kena kalian kaseng padam jor ya katne katanat MCL ya kabala le pom sunyo hadu ba ki mensi brio ba kodor tam glado bat kham tam ka sarkar bos kuno ba ya kamariang by day bat kini nu bentaru ni sengo ban ong bakani ka sarkar kam dai ka sarkar nam ta ban pej ya bhau miat jong pai ba nong song song jongi kena kalian kaseng in sim khya ngin bu de ne kani bat mentang singi wan hane kum ka jing sengolem ya ka e belajar ya jing do jing ni ndemot ki mensi brio tang ini kani ka pen pau ya ka jing jeliu jong ka jing torti ka inefficiency gross negligence ialah ka jong ka kamram na kaliang jong ka MECL but ne habang yo ban ye kendu kum ka public accounts committee jong ka assembly ru ngilaya kren bahai kani ka failure jong ka power department ha barok kiliang khamtam ha ka kum kani ka case ka ba kela don lupa ki signal kela don ki report kela don ki jing pensngau saki bor jong ka MECL ba kabakum kani ka jingja kala up lupa henry in spite jong kita ki ka MECL kala jet panom pan pai da ka skor ka pamanla te na penrem jur ya kani ka attitude ka jongki bat na kaliang jong ka PEC ngilaya kutru ne ba ngin pan ya ka jubab ka babiang ndangi kendu ka khat santrik mentau benai halor kani bat ki wei ka bangi kum kata ka jing klem ka collapse jong ka power department ka ba penlong ya ngi ba kumbangi long menta amdai tang bakidan ka power cut man ka singi henry ki pool ki ba stang ban klem ki benta ba pher jong ka state bat ki ba kum kini ki accident ya ki ba ka state ka ba duna ki nong shnong kamla ban fort ya ko gede ka situation ka jingma ya ka jingim ka boat ka ban ai ka service ka jing chakri ka long ban ka nompu jingma ya ka jingim jing nong shokshno ningkong na kaliang ka jonga kumu nomik mat pada panpau ya ka jing susi bat nga pharu ka jing solem sa ki bahiyeng hasem ka baja ni jingja ba ka jingja kala long sya ka ba lapan kendit ya ki pat ba kamtam ha ka state hi barok kawe bakum ju ru yang ikinom mat ya ka bangim supai perhat bakum kani ka jingja kan ja ka state ka jungi kani hi kumbangi lai i lang ba ki la pathai kubor i ba ka don ka jing bakala na ni ka jing bom sitnyo na ka liang jong ka MECL halo kani menta liang jong ai hi marsen te be kani ka jingja ngamla shuman batai mla ban express in words mo ka jing smo si
Kabam nak asyum matai na martang na kajing torti jong ka kuy ketenat sarkar. Hadu undriu tuli ki mensi mengin doai. Atarai kam dei ki bangin syele kam kai. Bat ngelaju syam hiru ya kini ka jing duna jong ni ka tenat reka mod ha konstituensi le jong ru bangayat charu maneng. Klabun ki complaints bat mengaruhi ngelalit ben complain daladi. Hendrai borobor hi ka jubab ni ki officials kolong ba. Gitu ki bapha ban le sebelum ta udon post lani udon ki sulet no uding ha kajaka jong post mo tu tau ding la jan pot bo tau ding dan hajan jong yeng briu te every time ba ngali ban complain ki ong ban ba ka tu ka yeng ba marjan ka ban be ka kos te ka kham than ni giriu pa ba makin be ka kos ka taru ka ba poi de kilak tang man thiet post tang man shift na ko ke jaka tengah try ba nakaliang jong ha tengah soban pen pau ka jing beniau ka ba kraw ba nakadaw jong ka jing bom la jong ka department negligence la ban ong hadin ba ka jing complain na ki rang ba asnong ki soda asnong di page kembang lai iling ba kilat thai kubor ba kani ka tanat khlam shim thia ban ngidu hadu undu tuli ki men sim briu tengah snong ba pen pau ka jing sosi ka ba mla shu ban kraw ba ka jing pen rem ro ka ju ka por ka ni ka department ka basngo thamula ka long ru Mahaba ki pajba kilit ban ujor shiki bor jongka MECL habadon ki jingthot ka boarding electric lani habo pu signer electric ulapen pot nesarang udan hapadeng ka jingma ki pajba lado khulem no hakanu kanu kasngi ndre ban kelyang yu tau pu signer electric haban siu pisa penban de ki pajba halor kani ka jingja yakani ka long yeng haling yong nakalyang ka public accounts committee jongka Meghalaya Legislative Assembly ru kabla clear do ba pol lingdo kala penram jori kani gijing torti trekam jong ketenat ka bakmi ekam boarding electric kablaja ka arpnyo terik unai risau pelala ba poling do long baka MECL kadiban shem ye gijingkit kli halor kani pat nakaliang ka PAC kan sakhot hajiru yaki officer jong ka MECL ban penchai lor kani gijingja nalor kani ka PAC kan sapanru ya ka kaipot ka batikna halor kajing toket ya kani gijingja kani kalong gumba don ketuka jingong ba rubbing salt into wounds beriu la mensau iklek sedaka melu bat kersyut akan kejing mong kejong te ngai kata kadai ka state of affairs apa ka MECL bat ngilong deeply concerned ya kan kejing long bat ka reflect hi ya ka inefficiency jong department hi para kowe hakabai dei pan berkerai jong ka sarkar ban ajing erap mriu lak tingka yakni kalong yeng nakaliang ba pol ulaong bahan riulak tingka kampat long hakani ka juk menta kermen bakini ki jingpen sngo kinpen pejmat yaki bor badai kimi yakatanat boarding haka jela bakim dei ban chimsting nele thurmur namar nangni shakmat kilat pathai kubor badu pajba kinlong ki bapet ngor pat yai budien ban yang persha yaki bakum kini ki jingle ki bolong persha eka hok long briu man briu mensim beladu ki mon phashu dei kin yai kersio yang ayapi pat ya ka jait ban riu kata ka bamlak ban pedang dalai leru namar ba kamsim don ke report na kanu kaliang ru ban peni ba kadon ga kum kata ka jingja lele te ngi gede tang ka jing persang ban thet kti ban wat skip got shwe wat ban keno eki bor jong mariang ru ban pelong lang kenya eki bor jong mariang ngimde ki banang ki ba nang ban snalai ndai ngila alik pej hadu tu transformer bangi yo tu fuse dan sure tu fuse te mentakin ong no ba keno eta ka lightning kamut ngatangan ong barok hoi kisnong de husiar no namar ka kum ka jingwan leile sani kamut kibun ki jingyap ki bandang jakai ladang is keno na yo lightning ke kani barok hoi de tang ka jing ai daw bat ka jing bom ka jing khen ben ya ka jing men sim brio ngin ong khen ben nom khen lagi kembang dut ban ong himenta ngi sngo bak sarkah himat kamtip ka ai bajia kum ka sarkar ka bari ban khmi ka dei ban tip ndai kum long ta ngam tip hasilong ka tip ne wat sinong kanong kam tip ne ngai kanut ban ong bom de ta sinong kanong sar kam tip ndai kam tip wat sia soru berkleng kam tip berhaba kam tip la kum ka khmi kam tip kamut ka ai ban jiap iki khun Ningkong ning sabe ngai kublei yaki pajba baro ki parlok parjor ki belawan mani snok tilang kini kesingi momentai bangi pelong yang ni jing thang mombati na kamenta ban don ke jing solem namata ka long yeng ke jong tres dalen bat nyai kubler ki bor penya district ki bla ai lat ingi kini ke por momta na du sawaji du nyowaji kumju ki parlok lat pathai kubor ki pelewan man simbenta
Hangi mentah nak kaliang ka bat CCTV kumjo ka CSWO ngidon haringkat bat ihinmen jong ikong Tresdalen di Ailores Siang Peliang ya ka ba mentah nginyono ka pisah bat nga IT hi kong Agnes ya ka ba inpli ka tala jong ni senduk ka ba labu iki donation bat nginyo lang hang ni bat ban pen i bakat no ka bang iyo ban pediang limba ka donation ka bang ngin sa IT se ka longyeng ka jong ikong Tresdalen ya ka ba ka pisah kat ka ba yo kandai ka jongki nak banta bakin yo ban penun kam bat ka ka bakila do no akalong yeng ka jongki tementai nga IT kong Agnes ba inpli no ikini kesenduk ban nga kerpat iki paralong kemi ki badon lang ban inyo lang ikini ka pisah Ba Tito Skani beri MLA jong ka Sora konstituensi ni kerpat i ba Titos bin IT yakni ka pisah ka balayo lum hadu khadar hajar tingka ndrus pa sei hinmen jeng kong Tresdalen Siang Peliang ikong Ailores Siang Peliang bat IT ba Titos bin IT yakni ka pisah si kong Ailores Habede ba kapisah ka ba ka sorkar ka pembenahan driulak nginget bat gibu ya ki jengkerpat na ka sorkar baka dewan perkat arsien marndriungut ki mensiem ki lado bat kumjuru kidang bun ba ki yeng ya ka ba na kaliang ka ba CCTV kelada ban peni henen kesngi kum hapo soyong syaranikor bat kiwi ki snong ya ka ba ki lamat kum kini ki ju ki apot ba ki don ki klung kena ki bedang don na ka jeng mensau ngej ba ka sorkar bat lingbau menteri rang ba bun betha ya ki officer rang MCL ba ki de ban lej jurep chamala ki snong bat ban tip benia ba ki don kanungut kita ki banglangat akum kini ki apot lingba ka jeng tre torti jong ka MCL